Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Triang pyneh ki dkhot ka Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, ïa ka hukum ka sorkar ba ki dei ban leit buh syntiew ïa u Late Shri Starfield Thangkhiew ha ka por 8 baje mynstep kaba dei ruh mynta ka sngi ka 13 tarik, kaba dei ka sngi lyngkhuh sngi ïap kaba ar jong i Bah Shri Starfield Thangkhiew. Ki dkhot ka Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, kiba don ha Shillong na ka bynta ka jingïakren ïasuk, ki la ïoh lad ba ki la leit ban leh burom ïa u nongïalam barim jong ka seng HNLC, u Bah Shri Starfield Thangkhiew, ha ka sngi ba dap 2 snem ka jingkhlad jong u. Na ka liang jong ka sorkar ka la phah ïa ki dkhot jong ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council ba ki dei ban leit buh syntiew ïa i Bah Shri Starfield Thangkhiew ha ka por 8 baje mynstep kaba dei mynta ka sngi. Hynrei na ka liang jong ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, ka la pynsngew ïa ka jingpyrshah ïa kane ka hukum ba la pynmih da ka sorkar. La ïathuh ba ka daw kaba ki pyrshah ïa ka hukum jong ka sorkar ka long ba na ka liang jong i bahaïing hasem jong i Bah Shri Starfield Thangkhiew ki la pyntip ba ka jingleit buh syntiew ïa i Bah Shri Starfield Thangkhiew kan long ha ka por 2 baje janmiet. Bad na ka liang jong ki dkhot ka seng HNLC ki la ïadon bynta ha ka por ba leit buh syntiew ki bahaïing hasem ïa i Bah Shri Starfield Thangkhiew.